mana bakam best bat bakam sngurit na pedang kini girang lekai ki bapanam jong kari brokawai u Cristiano Ronaldo bat u Lionel Messi kini ki arngut kirang lekai ki bapanam hak bertai brokawai bat mana bakam best bat bakam sngurit na pedang kini ki arngut bat bakam trim hak jeng lekai football. Mano bakam sngurit bat mano bakam don kata sim ban yarap lang na kamta kibadon kam gejeng yarap bat manoru bakam best bah na kamta jongpi na pedeng Ronaldo bat Lionel Messi Lionel Messi hagni jilikai FIFA World Cup jong mata snem arhajar ar ponreu ulayo ban tep lai gol henry Cristiano Ronaldo mata snem hagni jilikai FIFA World Cup uklampat yo ban tep wat si gol ru kumba sa yu i haki kubar ba bun ki kubar ki ong ba Lionel Messi sibun ula yo ban yarap bat ulong ru bas ngurit hadu kata bat sibun ru ki kubar ke ba yu i ba Cristiano Ronaldo ula don kata sim ban yarap na kamta jong ki pajba ki badon kam nang ta kumba phi sa yu i hapo ki social media mano try na pedeng jong kini ki arngut kirang yalkai ki paponam ki badon takam sim bas ngurit lada ki pajba ki don kam ya kini ki player ki paponam ban shondur lane ban wan hajan ban ai koblai ya kini ki player ki ba long balakloi ban pedeng ya ki ba kwa ban wan hajan ban iko ki ba kwa ban pusdur lane ki ba kwa ban ai koblai ban ki ba pedeng subha kloi mano na pedeng kini ki arngut ki player badon kata sim bagin sengurit lane kin buram ya ki bajba kinong kersan jong u Cristiano Ronaldo hapo Instagram ki poi ndrospa ndropinyo million ki follower lane kinong kersan jong Ronaldo nang ta kinong kersan jong Lionel Messi hapo Instagram kalong sanspa pra million ki follower lane kinong kersan jong Messi nang ta kinong kersan jong Cristiano Ronaldo hapo YouTube channel praklur tam ki subscribe lane kinong kersan jong Ronaldo nang ta kinong kersan jong Lionel Messi hapo YouTube channel ki poi sapun rolak tam kinong kersan lane ki subscribe jong Messi bat kinong kersan jong Cristiano Ronaldo hapo Facebook kilong hispa new par million follower lane kinong kersan jong Cristiano lane jong Ronaldo hapo Facebook nang ta kinong kersan jong Lionel Messi hapo Facebook kilong hispa khat new million follower lane kinong kersan jong Messi hapo Facebook te pinyu i pade hangne bat kebakongsan nakta jong phi baro pinpet pade ya gejing lekai jong Messi sibit kan long hakpor sipho beje steng hato Messi udang yo na em ban job sah gejing lekai kabaar jong Messi mentah gejing lekai FIFA World Cup jong snem arjar apon reu Henry Cristiano Ronaldo lasai kesngi pada sipho beje steng kumju kapor kumba Messi unya lekai mentah kesngi sipho beje steng bat Cristiano Ronaldo ru lasai kesngi sipho beje steng unsai lekai lasai kesngi te na pedang jongpi phila ban komen bat phila ban jit mana bakam best bat mana bakam surit na pedang kini ki arngut kira lekai ki ba ponam jong kari tang kadai ngen penkut na kena ke video tungin sapet sibet kejil kai jong Messi bat lasai kejil kai jong Cristiano Ronaldo tang kadai kublai bun ngin sa sempat hakawai pedai ka video.